Hadien ka jingwan phai ki samla kynthei bad shynrang kiba la leit ïashim bynta ha ka lympung ïakhun kti kaba la tip kum ka Fourth National Arm Wrestling and Para Arm Wrestling Championship kaba la long ha Rashtriya Raksha University ha sor Gandhinagar jong ka jylla Gujarat. Ka RBOF Umsning Circle ka la pdiang burom ïa ki ha ka 6 tarik u Jylliew 2026 ha Nongthymmai Umsning. Ha ka jingkren na u President katei ka seng, u Bah Shining Thangkhiew, u la pynpaw ïa ka jingkmen ïa ka jingwanrah burom ki samla bad ai mynsiem ruh ïa kiwei pat kiba ym shym la kynjoh sha ka thong ba kin ym duh jingkyrmen, hynrei kin dang leh bha ha ki por ban wan. RBYF ka ai khublei kyrpang ruh ïa ka Kong Margaret Pathaw kum ka coach jong ki samla ïakhun kti kaba la btin lynti ïa ki khun samla ba kin kiew ha katei ka jingïalehkai kaba la long teng ruh kum ka nongprat lynti kham hashwa bad kaba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ha ki snem kiba la leit noh. Shitom phim dei ban duh mynsiem noh. Wah, hangta ki dei kiba ïoh ïa ki bronze ki silver, phim dei ban hun noh tang kata. Ki dei ban nang ïatrei shitom ba khnang ba ka lawei ka dei na bynta ka jong phi hi. Bad ka jingkhublei ba kyrpang ka ïaid sha i Kong Margaret. Khublei shibun Kong, ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi ba phi la dang sei. Phi shu jingihun ba kin khamtam ki samla dei mo ki dei ki dang trei shitom. Te kaba hajuh ka por ruh ngi kdap namar ba barabor haba don kino kino ki jingïalehkai kiba long individual, ki don kiwei kiba arngut. Hynrei mynta ngi tang ha Umsning ki don kiba 15 ngut. Te kita hi kim long tang ka jingsneng kaba rit na bynta jong phi khnang ba nangne shakhmat kin nang ïatrei shitom, kin nang ïapynleit jingmut ha ki kam, khamtam ha ki jingpule ruh. Ba dong ba tang namar ba ngi la leit lehkai ngi pynleit jingpule, namar ngi donkam hi ki jingpule ruh. Te tang kumta hi ngin